Dorbar Mangtangka jong kekasih Hill Autonomous District Council nagbenta ka samay liur jong snem arjar arpusan arjar arpun riu kalapoy siya kabukut jong mentagas ni hagaba na kaliang jong KMDC jong kaliang yatay kilapan pau ya kajing momsngihun halor kene ka Mangtangka bat panpau ya shibun kijing tuna bat kijing ko trekam hagaba penya ya kajing Dorbar Hawan hapo ke HADC tongnya ngap ayu kiliang persya kidon manong halor kene ka jing pelong ya kene ka Dorbar Mangtangka jong nang bentau snem arjar arpusan arjar arpun riu nalengo ba Sherman udah bu last date ya kata kajing ai kerteng ban ai kerteng ban summit ya kikot motion kadon ke time limit nama ni sutu bagi department ki hapan penkre ki jubam nilai habe dei ba ka general discussion hi kadai ka jing pensai ka jong u EM in charge the finance bo udi ban pensai po house ya kidu ki mat ki bara ki member ka rule 115 kala akren syai ba the member of the district council has a liberty kamut kalong light loy ya we po dukhat la kalong nakaliang sensar ne nakaliang persya ru bo ni sim bentan rega basusi kalong ba u chairman matasi sim la ila ya kani ba la airu ya ka ruling ke jung u bo sim ila tadat rengi i ya ka practice ki por ki beladap bawat ladam ai kerteng ru ki member la dadang don kapor kila bani sim bentan nama kajing tmu bani sim bentan ka budget skon kam damut bani wa daw dong kamut ban persya ri kajing tmu kalong namar ka budget speech kamut ka reflect ya ka policy jong ka isi haga government ka reflect ya ka policy jong ka government kamut haba ngikran ya ka policy kamut ka kadeka kamram jongi namar kani ka policy ka baka ki present kalong nakabenta hulia ki kam ki baka ni ka isi kan le nakabenta ka council ibaro ko na benta ka jingbet jingbiang jong ka council ba kum juru yok ba dan ray menta ka si la hang spak ini kram aila bangin kren bat u chairman la ai ka ruling bala de panpana har tugas ni sedang bangin summit ikerteng tengah dia kalong ka ka empat juja bat ngimla ban pedang ya kani bat na kermen ba kanum jasu hakipor di banangwan kum mangala ong na du mende ya house la paniai dake adi rules daki rules ki badon hapo ka house menele PUE ka way ka ba por bangadon hapo house hadir baki member ki ba ya sim benta ka to discussion wat ya ka jubab rumut nomai lamut bani adet saka court motion wat haka order paper ru ka khamdan ban mention ba unjian unjuba UEM insa hajing sha haman ka discussion ka mut UEM insa de ban ai ka reply ka jom ni ong the reply of EM in charge on the discussion of the budget. Rimene wat haka order paper komdan. Ika tu hi ka pen i ya ka jing teko. Mo ya ka jing teko ya ka company ya ka jing Dorbar. Tinga kermen ba haki station ki banwan kanum jasu kumni ban pen du ya ka hok chungi kum ki member jong ka house bangin simenta haka budget discussion. Hadu mahadi ka khlemat baki pas ka badat ni khamyo ya ka jubab ka basai khlamla hi ban jubab ru khlamdan ga jing shai ka basai kedar kum kasni rei ka ka bang lengo ka long ba kilit haying Dorbar kim lajang ki pensai pan ban haba ki pen kesan pan ban haba mo kumbo ongno rem Dorbar pen kesan haba hajing sya kanu kajing penkesan kanu kajing pensai ka de manong hing Dorbar kajing ya tai ka jongi ka de haying Dorbar kam de surok kam de ha kamera ne kajing pensai kajing kwa jing sai ka jongi kajing ya tai ka jongi ka long bet hapo hing Dorbar mangi ikut ikarul ka appendix 4 hapor ba ki snai ka to budget book kala don ha ka di rules ki contents ki subhead ki badai ban ngat ha to ka budget book kat kum ka appendix 4 henry ya kani ka appendix 4 ru kham sim follow ba kham lai ru ban jubab